Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ke Deputy Commissioner Jong ke East Khasi Hills District ke Kong Isa Wanda lalu kalapenmi ye ke hukum menta kesngi ke arpu sautrik ubna jeleo arjar arpuwei babarok kidukan ki kali kamai lane kino ki Jakarta rekam ki deiban board ye ke hukum Jong ke Meghalaya High Court kata balada ki dei ki basyong dukan kin hab ban tho shai hakmat dukan jongki balada ki ladep ban ai inject ki dei ban tho bakila dep bat lada kimpat deb ru kidei ban tho ba kimpat deb ban aye kene ke inject tika bat kene ke dei ru ban long kumjo ya ki kali kamai la kidei ki local taxi auto rickshaw ne ki bus bat kene ke hukum kala kran shai ru ba ki bathok kin ngat ha ka jing pensitom jong ka an